khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union, North Khasi Hills District, mynta ka sngi ka la ïoh ban pynskhem ïa ki nongïalam ba thymmai jong ka KSU Northern Border Area na ka bynta ka samoi treikam jong ka snem 2025 haduh 2028. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha Conference Hall jong ka Moonlight Secondary School, Byrnihat. Ha kane ka sngi la wan ban ïadon ryngkat lang ruh da u samla Raymond Kharjana, u Organizing Secretary jong ka KSU Seng Kmie, u samla Ferdinand Kharkamni, u President ka KSU NKHD, nalor kiwei kiwei de ki nongïalam bad ki dkhot na ka Seng Kmie bad ruh na ka NKHD. Haba kren ha kane ka sngi u samla Ferdinand Kharkamni u la ong ba kane ka shnat treikam jong ka seng kaba la ïoh ban pynthymmai ïa ki nongkitkam mynta ka sngi ka dei kawei na ki shnat treikam kaba kongsan bha hapoh ka North Khasi Hills, naba ka don ha ki thaiñ khappud bad ka jylla Assam bad ka dei kane ka shnat ruh kaba don ïa ka bynta kaba khraw ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew na ka jingwan rung kyrthep ki poi ei shi sngi. Ha kane ka sngi u samla Raymond Kharjana u la shim ruh ïa ka bynta ban pyntian smai bad pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka KSU Northern Border Area kiba kynthup ïa u samla Aloysius Lapang, u President, u Bayaishah Lapang kum u Vice President, u Overson Lyngdoh kum u General Secretary, u John Paul Sohpdang kum u Assistant General Secretary, u Noble Star Lyngdoh kum u Organizing Secretary, Matlinti Khlaiñ kum u Assistant Organizing Secretary, Rajesh Shakwa kum u Education Secretary, u Alex Kharkrang u Assistant Education Secretary, Botlang Kharjahrin u Finance Secretary, Comingsoon Lyngdoh u Publicity and Information Secretary, lem bad ki 17 ngut ki dkhot jong ka Executive Committee. Ki bor, ayai, ka donkam ban thymmai biang ïa kine ki shnat treikam kiba ngi la buh kyrpang eh ha ki thaiñ khappud. Naduh ka Northern Border Area kaba ngi la pynmih naduh snem 2011. Ka Western Border Area kaba ngi la shim na Chennai kaba la mih naduh snem 2012. Kumjuh ruh ka Eastern Border Area kaba ngi la dep thymmai ïa ki shuwa ka shisien leh. Bad nga sngew ka Northern Border Area hi ka jingthmu ha ki por mynshuwa ka dei ban pynpeit namar ka ki paralok parasam ki ba jingpynpeit khappud. Hapoh ka Northern Border Area ka don ka Border Circle bad ka Border Assistant Circle. Ka long ïa ki 50, 40 snem mynshuwa, ki dei kine kita ki khunlok bah kiba ïada ïa ka jaitbynriew naduh sha kiwei pat ki district. Jinba ym don ka KSU hapoh ka Border Circle, ka KSU hapoh ka Border Circle, ka trai ka KSU sompa ka long kaba laitlang, ba ki nongleit nongwan ym eh ki poi ei ki ïoh ban rung katba wan ka ri hapoh ka ri Khasi ri. Te nga sngew ai mynsiem ba kane ka jingdon bynta ka jingthymmai ka ka long shi ryngkat kaba ngi dei ban kyrkhu ba ka kam kaba mynta ka sngi kaba la poi hapoh ka kyrpeng kaba jem bad ngi, ym dei ban kut tang uwei pa uwei, dei ban long lang ba ngi ka por por. Namar ba ka mat ka pura jong ka jaitbynriew ka nang ïai na ka por. Bad nga sngew ka dak kaba nga ïohi ïa ki samla kiba mih na kine ki unit bapher bapher ki la aiti pat ka sa ïa ki samla ba thymmai. Wat la shisha ba nga ïathuh naduh ka por ba nga ïaleh college, sa nga ïaleh college, ba nga kynmaw nga pynskhem ba nga ïaleh la ïoh ka KSU jong ka Nongpoh Circle. Nga ju ïathuh ki samla ba wan ki phai ka put naduh samla Aloysius Lambak, samla Alex, Chris Naleng, samla John Paul Sanglang, ki ïakren ba ki don hapoh college ki kren ki bniah jong ki para nongpynslem ka put. Bad nga ong ïa ki, balei ba ki ïa don mynta hapoh KSU, ba ngi pynmih ïa kawei ka unit hapoh ka shnong ka phi, kaba dang hangtei hapoh ka duwan. Bad nga kynmaw ka snem 2006. Ka dei ka sien kaba nyngkong ba kine ki samla nongïalam, hadien jong u Alexis, jong u Raja, bad jong u John Paul, bad kiwei kiwei, bad ïa Sepha, bad ngi la pynmih ïa kane ka Paduar Unit jong ka snem 2006. Bad ka la shu por pat, ka jingkut pura hangne, ka la shu por pat ïa kine ki nongïalam. Hadien jong u Alex, pynmih sa kine ki nongïalam hapoh ka pud, kaba haduh mynta snem la long u president ka KSU Northern Border Area. Nga ai ka mynsiem kaba haba ngi long nongïalam, ym dei ba ngi ïalam ïa kine na pdeng ka sor, na sor, hynrei ngi tip, ngi don ki nongïalam kiba mih na ka thaiñ khappud. Bad nga sngew ban dap ka jingkren ba ngi ïoh ban ïatreilang ïa ki samla, la ngi long haduh mynta ruh, hynrei ka jingmut, ka motive ka jong ngi ka dei kata ba ngin trei ban pynïaid ïa ka sngewthuh KSU. Ïa ka jingmut jong u samla ka Nongthymmai, ban pynsngew pura ka seng ban lyngba jong ka ban kit ban bah ïa kata ka lyngkor mafia jong ka ri ba jat ka ri jong u. Nga sngewkmen ban ïohi ïa ka jingbun jong u samla. Hynrei ka jingïohi pat ka long ba hapdeng ka jingbun jong ki nongmih khmat ban kit ïa kata ka lyngkor mafia, hato ngin ïohi ne, ngin ïohi ne em pat, ngin sakhi ne em pat ïa kata ka quality, ka jinglong ka nongrim kaba skhem bad bym tieng bym sngewsih na ïa ki jingïaleh na kine ki nongïalam ha kane ka samoi trai kam kaba mynta. Namar kumba la kren, ki bun ki bun ki ba smat ba kane ka dong ka thaiñ ka dei kata ka bynta ha kaba la long ka khyrdop jong ka jingrung jingmih jong kiwei pat ki jaitbynriew sha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Ka jingïohthiah ka jong ngi ka lah ban pynlong pynban ïa kata ka jingphohsniew ba i ma na kata ka ri kaba ïeit jong ngi. Ngi donkam ïa ki samla ha kane ka dong ka thaiñ ba kin long ki samla ba jur, kin long ki samla ba don ïa ka jingkyrkhu, kin don ba long ki samla ban dap ïa kata ka jingïeit ïa la ka ri ka jaitbynriew. Ngim lah ban len ïa kane ka jinglong ka jingman ha kine ki snem ki sngi ba mynta, ha kaba ngi ïohi ïa ka jingrah jong ka bun ki khun samla haduh ba teng teng la sngewbang ban im ïa kato ka jingim kaba suk. Khlem trei shuh pat ban trei shitom. Ngin ym pat kren ïa ka ri ka jaitbynriew, hynrei ngim trei shuh pat ban trei shitom na ka bynta kata ka lawei ba phyrnai ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba kine ki nongïalam ki dkhot kiba dang shah skhem mynta Ki long shisha kita ki samla kiban ïeng skhem ha ka nongrim ban ïada bad ban kyntiew ïa ka lawei jong ngi. Hooid, hangne ka jingïakynti shibun ki jingeh, shibun ki jingpynbiang, ki jingkynduh. Hynrei nga sngewbha ban ong pat para samla, tang khun shynrang ba don ïa ka mynsiem kaba shlur ban kham lapang ïa kita ki jingpynbiang, kita kein ki shu long shisha kita ki khun.